Khublei shibun ïa phi baroh sa shisien pat, kane ka long ka jingpyntip na bynta kito kiba shait sngewtynnat ha ban leh shim bynta ha ki jingmareh. Te ngin ïa peit, ngin ïa pule kawei pa kawei, bad lada phi kwah ban leh shim bynta sa contact hi ïa kine ki detail, ki number, sa kylli hi na bynta kumno ban registration, kumno ban ïoh ban leh shim bynta. Te kane kawei pat de ka dei hapoh Ïawan Ïawan, ka don ka jingïakop mareh marathon kaba 8 kilometer, kaba la pynïaid da ka Ïatylli Lang Group, kaba pynlong ha ka 23 tarik u May 2026, kan sdang na Good Shepherd Higher Secondary School Jongksha sha Mawïapbang, sha Mawblang, bad kan kut biang ha Good Shepherd Higher Secondary School Jongksha. Kiba lah ban ïashim bynta ha ka jingmareh marathon ki dei tang kiba hap ha ka constituency Mawkynrew. Reporting time 5:30 mynstep. Kane pat de ka dei tang na bynta kiba na Mawkynrew, ka dei 8 kilometer mo. Ka bai entry ka dei 200 marwei, category ka dei kin don shynrang bad kynthei. Te hangne thoh boys te under 18 and 18 above boys. Na bynta shynrang ka don ka under 18 bad above. Na bynta kynthei ka dei open to all. Te ki prize na bynta kane ki long kumne harum, da ba nyngkong 6000, ba ar 3000, ba lai 2000. Te ki la ai ruh ki rule, kiba hap hapoh 18 snem ki dei wanrah ka birth certificate. Kiba 18 snem hajrong kin wanrah EPIC lane Aadhaar ban pynshisha ba ki dei napoh Mawkynrew constituency. Kino kino kiba kwah ban ïashim bynta sa pyntip ha une u number. Te kynmaw mo ka dei nang tang na bynta kiba na Mawkynrew constituency. Te la ai ruh ki number 961222913838 bad 9774293804. Ha kata ka sngi yn don lang i Chief Guest MLA Bah Banteidor Lyngdoh. Te kito kiba dei napoh Mawkynrew constituency, sa kito kiba dei napoh Mawkynrew constituency, lada phi kwah ban leh shim bynta sa contact ha kitei ki number kiba la dep ai hangtei. Te sa kawei pat kane ka event, kane ruh kan long ha 23 tarik u bnai May hi. Te kane pat de ka dei open to all, ym dei mo tang sha i. Shait Village, Mariang JJ Cooperative Society Limited. First marathon open category men 10 kilometer, na bynta ki shynrang ka dei 10 kilometer, na bynta ki kynthei ka dei 7 kilometer. Te ki la ai ruh ka prize na bynta ki shynrang ka dei 7000, 5000 bad 3000, na bynta ki kynthei ka dei 6000, 4000 bad 2000. Kane dei 23 tarik u May mo, kynmaw pat kiba wan leh. Consolation yn ai na bynta saw haduh hynriew, both men and women category. Special award kin ai kaba khynnah tam bad ba tymmen tam. Bus transport will be provided for participant from Shillong and return based on attendees. Ka mut ba kane ka shong ha ka jingdon briew, lada phi ïa bun kin buh ka bus transport, lada duna te phi hap leit hi da lade. Reporting time 6:30 ha pynpoi, flag off dei 7:30, registration fee na bynta ki shynrang ka dei 350, na bynta ki kynthei ka dei 200 tyngka. Te na bynta kane ruh kiba kwah ban leh shim bynta na bynta kane, shu phi kwah ban tip ka don ei ka jaka, ka dei te ka dei area Sohra shatei, lada phim pat tip. Te phi kwah ban tip ka dei ei ka jaka, kumno ban poi, kumta ter ter, ki number la dep ai, te sa phone hi pat de. Ki don ar tylli hangne ki number phone, 6009233056 bad 9366303335. Road, Mawrah Village Playground to Kshait Village Playground. Te sa kynmaw kito kiba kwah ban leh shim bynta hangne. Ane, chest number will be issued on the 23rd May. Ha kajuh hi ka sngi yn ai chest number mynstep. At the finishing line, all the participants will get a refreshment, rice and chicken. La dep mention ha, kan ai beit da ka ja bad doh syiar. Te ka last date kan dei 19 tarik u May. Kynmaw ba mo, last date 19 May. Te nang don por mynta, mynta nang dei 13 tarik u May. Te phi kwah ban leh shim bynta na bynta kane, sa contact kine ki number ba la dep ai hangtei, bad phi lah ban ïoh ban leit na bynta kane ka jingmareh marathon.